megalayapost.news. Kum kajing seburom bergijing sarong halor kajing yuk bahak ubah sesusun kumu menteri ke sarkar celah bagalam mat ak sarkar MDA nakal yang kesenjuk kira basnong kebernihat area mataksi gelap pelong daka program penkuburom yau neunu mikmat ubah dari UMLA bad MDC kejirang konstitusi hakane ke program lalam kemat daba Johnny Yosim sekretari kesenjuk kira basnong kebernihat area ubah Kendrogol Lepang chairman kesenjuk kira basnong kebernihat area nalor kira basnong jong kisnong beper bahap agatan bernihan abakren hakane ke program ubah sesusun lupin pau jeng men ke pekrau halor ke jeng simkia jeng kesenjuk kira basnong kebernihat area kibla itu ia ke jeng tristom jong u kumai milia ke jeng konstitusi kamtam ya menteri ramba ke jela uparat kesang mah ubala elat ya u bandung lem hakatup jong ki menteri sarkar ke jela nalor ke jeng blame ubah sesusun lupin tujuh ribu kira basnong kamtam kani ke tany kaderu ke kaput berkasam ban pek ngor ke jeng seni beper ke bami na ke jeng di bu aj kumu drugs ke jeng warung ke tlep menderi bat wat jing sniu ki balanang kenrei na jing syarat bor ki klung khana boleh ja po jelam belia kene ka jing yalang ha kene ka janmit bolong ru haju ko por sketri jong ka senjuk jong ki dorbar snong pun pau ya ka jing sngongu ko ba kraw lungba kene ka janmit ni ai ka jingu ban ka burom shoblei nong bu dong thau ya ka bola pela engi mangi kenduk lang kumne ha kene ka por jong ne ka khlimat ka ba mentah ngai kublei ki prarang ba snong baro ki balaya pelai ya kapor ka koridor ka jongphi ban ya dor kat lem ha kane ka jingelang ka barit ka badai kata ka sngi ya ka bangila khot na ka benta ban pendon burom ya i MLA jungi ibala yo ya kata ka kerdan kum utau menteri sarkar tingi pen pau ya ka jing sokumen ka bakrau lengba kane ka por kabangila ya kenduk lang kumne ban ya lumlang kumne hakane ke janmit hakmat jungi MLA jungi tingai kublei ye MLA ibala pelai por kenang ban ya don kat lembat ngi hakane ke por nak liang jong ka senjuk ngilong gi badon bok adu kata-kata namar bangila yo ban pelong ya kane ka program lengba kane ka program nilayo ban ya kenduk lang kumne nado kirang ba snong gi sketri snong na ka benta bangin le ya kene ka benta ka basngau tenat hadu kata-kata ka imlang ka salang ga jungi te na kaliang jonga ku musharman ngapen pau ya ka jing sokumen ka bakrau bat kumju hi na kesenjuk bro gawe haba nilaju perkhat na wei ka por shwei ka por na ka benta jong kene ka konsumsi jungi bat jong kari boy hi bro gawe andre ya kita ki jing perkhat ki jungi bro kata bat menta kala urlong ya kebangi layo sisa ya tau nong mi khman ubodan ka jingkit kli ka bakrau na ka benta jong ka ne ka thain ka jungi jong ka jirang konsosi bat jong ka ri boy hi bro ka wei bat menta yamle jungi iba ngi khot it ibadeng sotun iba bro sekata bidor kat lembat ngi ban ya trei namta ka imlang ka salang bat menta ilakup sunan ya ka kerdan kum utau menteri sarkar hapo ka jingelam jong usar Konrad Sangma tingi penpau ka jing sokumen na ka benta jong kene ka konsensi hi bro kawai nak liang junga ngasngo kemen hado kata-kata bat kene ka lingkor ka ba la bensyat hanga kalong ba ngana ban nang penyat lane banang tristom manang 3 minute na kementa ke jingdon kam jong ke jela ke jungi bat kerpang ru na kementa ke konsensi ke jungi kuble shibun ya ke jingkan mau ke jong pi ya ke development zane ke roi ke par ke ba na kaliang jonga kumu MLA da ke jingirap jong ka sarkar honorable chief minister jungi ke ministers ke fair ke lala ban ai ke jingmentoi ke jingirap na kementa ke konsensi ke jungi hi borok we kuble shibun na kementa ka jingkan mau ke jong pi nang ta ki development ki ba fair dengan ngai scam ba ki development ha ka konsensi ke jungi but kumju ha ke jela ke jungi kenang yai telun na ka wei ke singi shakwei pat but ke ka bang kwa ban pen pau ma jong pi paro iwe kirang ba snong ki wedon ba pi fide kita ki atiar ki bakhlan na ka benta ka sensar ka kadar ki snong ki thau ki ba ma pi fide pe de khmi te kamtam yedon haka border area border ke Assam
but menta ki jing ki babun ki bami ki bangilai i ling ba ki social media ya ka jing manung kertep ki bre ki banabar dengan kwa ban pasat holo jupi baro ka bor ka de happy pidai ban pengor bat pidai ban da bishar bnya pidai ban long ki ba pengor nam ta kumno ba pinla ban telakam ya ka jingwan rung ka jong ki bre ki banabar namar ba ka dobro shnong hi ka de ka ba khlan aduk kata namar fitip khambaha mapi ya ka ka ba pilong ya ka jinglong jingman ha ka shnong ka thau ya ka hok bat ya ka jing don kam ka jong ki pa nong sung shlong kata ka de ka ba mapi baro fitip dengan karpat pi baro ba pin ay ka jing trelang ringkat bat u emily jong pi ringkat ba ka solka nagmta kino ki kam la kalong bante la kam ka kam sneu lena ban ya dai ka jala ka jungi bante la kam ya ka jingwan rung kertep jong ki breu ke banabar bante la kam ha ke bde jing sneu ke bami na jing di pun buaj u drugs ki jing di pun buaj ke per ki bangile i menta ha ke juk ka bamta ile ha ke area ke jungi man ke si pinyo snow kala bandon ki nong tu ki ba persang barung ha ka wei ke thlieng ki ba persang ban le ha ke wei ke snong man ke si pinyo snow ngatai ki rawa snong baro piatip bi kata telong ki ba pengor bat bi bandon kata ka strict vigilance ide pen klanye ki komiti ki per nang ba ngin yu ba ka snong ga jungi kan long ka snong ga ba song suk song san namar ngilai haka social media ngilai ku bon man ka ski man ka clip mat ngi ba sipang la ja mano sipang la ja ki khulung sipang la ja kena sipang la don ga jingket nap sipang la don ga jing sha penyap kini ki jing thombor ki ba ngi kum ki pa nong song snong hi kum kirang ba snong nga kumunong mikmat ngi dai ban sim ya kene ka jing ya kene ngi dai ban sim kya ya kene klang ba ngin la ban te la kam ban sim kya kene paro ka dai ling ba ka ji trelang Megalayapost.news